ri Israel kalasiat ya ke ketem nuklear jong ke Iran. Namar kating yo ke Iran kadon nuklear buat kala ban penmi nuklear. Kumta kakwa ban pendu ban pendam ya ke ketem nuklear. Kenang ba ke Iran kanem don nuklear. Hang ne tungin yo ban yapet ban nga huai utau nuklear. Bat hadu kanu umah nagapenta kaperthai. Kublai shibun parlak pila pai jiki video hagana channel kabangi ai kerteng khasi infotainment. Nuklear udai uwei naki kenja tiar la neki kenja bom uba klain tam hagane ka juk kabamenta. Bat une ula ban penjat ya kanu kanong ba tang daki sekan. Haus nem shijar kendai spa saupusan arteli ki bom nuklear la penhap hakeri Japan hakanong ba Hiroshima bat Nagasaki kumba arlak ngut ai ki priu ki yap hagane ka jing sha penbetai bat ki building ki la kala depai kane ka dei ka sin ka baneng kong bat ka sin ka bakhadu ban pendan kam ya ki nuclear weapon ha ki thma nadu kane ka porhi ki briu ki la sedang banting yau nuclear hang ne tungin yo ban yapej balai u nuclear bom udeu kenja bom ubakhlain tam na preng ki bom baro ki badan hapo perthai wei u nuklear ula ban penjat iya kanong ba u nuklear ubahe tam baru bakhlain tam la tes bagajing klain jong u kanlong hadu lai hajar sha iya kajing klain jong bom ubaki penhap hapo Hiroshima bat menta kisngi kila bun kiri ki badan yau nuklear. Handrai kim ju pendan kampat yau. Namar lada pendan kam yau ne ka perthai kala banjat tang daki minit. Ha katma ba baar lane kata ke kulwar ka US bat ka Soviet Union ki dan shibun ki nuklear. Handrai kim ju pendan kampat yakine bat kilarai bakian nem pendan kam. Tang balada jia bakawai kari ka pendan kam kawai ru ka happy ban pendan kam yaune kumta kane gadai kawai gadau ka pelong iki bakinam pendan kam yau nuklear namar lada pendan kam kawai kari kawai ru ka hap ban pendan kam u nuklear amdei tang bau penjap ye ki briu hanrai wanra ka jing du nong bat ka jing kta lengba kata ka radiation wat haki pateng ki bansawan namar wat dagi snem hadin bala siat yau nuklear ru udang wanra iki kansar bat ki jungduna haki briu anda ki lakha bat ketu kejaka ke bala syak ther kandon ke jingkta na kabenta ka jing im amde tang yau briu yaki eki badan jing im dagi snem menta ki sngi ka perthai ka ting yo begini ki nuklear kinja syaka jaka lane syaka keti ka bomdei banlej kumta ki ting yo baki yo ki leno ban pendan kam yakine bal kumjuru ki dan ka jingting wat ya kiri ki bembiang kita kinong yalam bakin yo yakine kumta ki babun kiri ka perthai ki ya treilang baka jingstat lane ka bor banshna yo nuklear kanam long kabalang palba lane kabala banyo dai kiri palba lane syakiri ki bembiang himat de na kane kadaw ka Israel barka Amerika ki ya treilang ban bom ya kari Iran sa komen parlak sngaw kumno halor kane don ki bakali hatu ka perthai kating ya kata ka nuclear war hoy kiting namarune udai ukenja jing thau uba thau dau briu uba matam hapo kane ka perthai jongi kumta kane ka jingting yaki nuklear badi ki bor nuklear kapalong yaki babun ki benta jong ka perthai bakin sange ya ka jing yasiat si benta ladangi perkhat wan rahi ya kata ka syong suk syong sai handrai lakataru ngidon hi ka jingting yo kumno kip kumpendan kam daune kam tam haki portma kublai shibun ngin sekendu pat hagawai tu video